Jumpa di YouTube channel Kejangun dan syatu kandian nomor pengelai itu yusar lakhan kama laslam slamha walai itu laslam slamha uday beriau udawan nak kalam yeng ke batrai shitam sibun bad uday lu batrai shitam hadu kata-kata ulah pendap ya kejumpuli ya kejangun ya ke MSc Husnam Syajak Bespak Kedap Kendai ya ke PhD Husnam Arjar Sao dengan Northeastern Hill University baru hikairu hang tu pak Department Biochemistry nadu Usnam mentala arfu Usnam ulah hikai hang tu hadian mangta hadian katu kodesam bulatrai wala puli the postdoctoral research hapo ka medical college hapo Wisconsin hang tai hari Amerika hausnam arjar khandai pat arjar shipo te uladak pan puli ke bahe ngisau tu padu hikairu ya kinang puli embassy padu la pendap ulai rapu sipun ki kandidat itu kiba persyang berpendap ya ke puli joki ke PhD persibun kila pas ke PhD pok ke ngalam ke canggu tena tahu lagi research buat lagi research haka bede kini ki jing tak tu nak ke jella ke jangi khamta maka ke kasih ke ke jangi nang ta ula long ru komu nampak ya kanika director co-director juga NSSL hapo adehu nadu sem arja khat lai du arja khat khandai belum baju gini kesdam kita ulapet ya ketuk NSSL juga adehu hang tu ulapet berpenda ispon kikam kita berpendapat bagi kikam kita pun game lang kasalang nabi kita pensnai kipung sajan kita pensnai kipung batan ombi nang tak apa iki kipung tempiang dah kiyeng pesan sena pada kita pandang kita pensnai kita dan tak apa tempiang iki futbar dan tak apa kepun gege dan minyak tangga dan bol subur lela dengan menyuruh ikan sesumi kapor dengan syukur konta sepang janggu dan ulang-ulang priyo benang bol kelihatan di kemtuan nalor bunang ikin kasih dekan pion ke pemangin ke gajak berdini penantam kesin seorang yang labanong unang bahagi kesin seorang nang tahu nang ruban kerannya ke kesin penar nang tahu nang ruban kerannya ke kesin unang ruban kerannya ke kesin English dan tahu nang ruban kerannya ke kesin Hindi ya kita gantiin unang bantho unang ban keren nang tahu unang ruban keren ya kien Asamis usngol turu ya kien Nepali tekat no galang gajiman to ay banyo kung tahu beriwan na punang nikmat ini kinang keren kita sa kamal kaya pensay kam to sa panggan nang rem kabaulu Profesor Lakhan kamau keren yang hagan ka por ka mantang yes ngono ya kajing keren now Profesor Lakhan kama pun ay kajing pensay ka nang rem ka mau yang hagan ka por Kubesibun Chairman so kita ngajik penito paglaay nga slok benro ba kini ki parlak baya serran lang nga sine kilaya elampang kilale batay mulo mala ke kajik thu jonga ningkong ega ko banai khublei yung tribe na jrong bo ai ka met ka ba kot ka ba kya lembat phi ki bawan yo nagi snong ki ba pher hagane ga yo mo lok ne hapo ka snong no po snong ka mane ba ni hakma jo pi namar angai ba kato kan le ngon na phi pila ju yi nga hapo ka YouTube channel jo nga ba bo ka kantang ko mo @lakhon ka ba phi la yu ro haga website jo nga www.lakhonkama.com ngala bon ki video ba la bo ba la batay bnia ha ke ka phang mga yeng ke ka mat mga ship harai ngan pra ba ya kata hakal lai banta ka banta ka ningkong batun long nga ban her Ramadan ban yeng ko mo kertong simen harai nga mo kertong simen nga de marwai kan nengot ki parlok nga don hne ba sanran lang nga nadon ni kurim jo nga badon lang banga kacha bangile sigi thai nong gedong his yo ka jing e ni ki pai ba him snow show la ne ngam snow show banga yeng marwai ha nga de independent candidate nga de Professor Lakhon Kama kabaning kong balai banga rai ban yeng hagani ka election ka de ka jing snow ka jing bit
bitar kajing ketang kemensim juga kat siapa ngapain nama kumuna hikai ke skul bani hu kat siapa gila ni susane kipai ba kam tam kipai ba nong kedang lene ni kisor ki baret nama kinong mi majongi lamanta sunflower snem galaya perlak sunflower snem kamde ka baret sunflower snem kamde ka ba lingkot harwai sunflower snem galaya kat siapa ngi pai kajing duna babon kapani ba hakini gi sunflower snem hila bon kinong mi khmat hila bon kinong elam hame ngim yo I taw nong elam jingai bopet I bai sa jingai namar kim yo I sa jingai ngim poi sa kata ka thong bagi diban poi namar sunflower snem layat ka mi ka jingkeli ka wan ka jingkeli hanga dan bapasya hanga sakat nong in up banyo ka roy ka par ka de ka bha ka hok jongi nilaban au sa sunflower snem nilaban au sa chispa snem nilaban au sa aspa snem ni up si up kandum poi dan kamban her Hamadan ngau her kena Hamadan berpeni kata ka nongrim ke bangayeng berpeni kata ka mission jonga ke de ke kata ka jing mu jonga bangayeng hangne kumu kertong jong phi nawar ngi don kam ban pha uwei ubre hapo ka parliament ban sawa ya ka sur jong phi ban sawa ka jing jongi namar ngimla ban sa I ben hegin nong mi khwa jongi Tadau nga mi kena kene akbat ban batai kaban ningkong ko bangala ong kade bet kaba jing bitar bangiwi bandon namar ni jaddan hapoka jela jongi ni kemet khamtan napo gi khasi jadda jongi ni se yowi nila judon ubre ko Martin Narayan Majau ba yangi ka land transfer ek ba da yangi nigi gi khnok siap jongi bandon mala ban the chaka hagi shnong gi thau jongi nila don ubre ko ba bibi lingdo ubala hak tame haka sesara ka khadar nim don syukum kita gi bre nila judon ko Profesor Gigi Sual Wajulong MP Tang gikan mo ka jing no senyang jongi ban haga re ko pa khamda ka pule puti ni don uba Barrister Pakem ubala long arsen vice chancellor apa kan nihu hanre hagani ka kenti ladangi phai ka chobingi phai I phai kanneng salong jogni ka jaga jomi nim yo issue ta bro badai si sa ta bro nuksa bangin bol aw kumangalaong kinong mi khmat ki babon tama ki nong pajgai umdon shu nimla kong ki khna samla kane ka dan kamba bain suthoi ki khna samla namar nim yo yono ro hagani ka tor bangin ong ngala ban kwa ban long kumuta lane kwa ban long kumita dan kamban tamo dan ka jaga bathli dan ka jaga basuda ni dan kamban wan yala miki khna samaran ba ban wan hakane ka sign politics bakir ai ka jing sishar jongi ka bakhoi ken wara ki bujjongi ban wara ka rai ka par kata de ka mat ka ningkong baleng rai ka ba ar parlo ka ba kham ya gi parlo jaga gila de batai mulu mala ni dan kamba ban pun sawa ya ka surjongi namar ngala de batai bon ki jaga ka jonga ka kamram jo MP le se siteng lene lai pawa ka debe chabar jong ka jala lada breum bianga kteng gatli breum dan ka jingnang jingstan kum nong ini asad hapo ka driver thawan ka bahe tam jong gari ka parliament jongi namar long kat bolong lada ki kwa banwara kono ka ai nene kono ka kanon bakin wara ki bhabara hi haka parliament hapo ka parliament ni debe tainia namar kumala de bani nongkran shwaega manta ka ketile ngiwi ka bon ka jingma kene ka sarkar pedeng bailam da ka BJP man ka sngi ka le ki kam ka ba I ko ba penting ini I ko ba pen ser ini lingba ki lai pho jat kini ki sang bhalang ki baret ki badan ha bar jala kam dam ha ka jala asam ki pen mi ki kenten ki ba company ma yangi ladang im husya ladang im yara tli ladang im pen sawa ya ka surjongi sapoi ka por ba kine ki sang kinwara ka jing phen jat ben re hapdeng jongi kinwan ra ya nan ra ya ka jing to kalar hage kam niam bangim sko to na namar kari jongi ka de ka secular democratic republic tamo niam do ban kta ya ka no ka niam ni long kat bolang ni bot ka niam bangi ghon kat bamon jongi umdan ban ba hak ban batay ni ya ka niam ba phine bon bot yo ble yu phin mane ka shong hanga ban habi namar ka constitution jongi kala aya ka ta hok jongi hare kat badang ya cipor ni kumba ka jingma kadang ap bale on namar ni kumba ki Rio Sampang nget kene ka snang le ka snang ka bastar
kene keleng sadang jongan nong to ngaget sama ki progi start nama ki nang menjadi nong mikmat kumela dan ogi ba marbat ya jo ki MLA ki babyang dan kam mentaban pha yo MP babyang ban besara ya kasujang be parliament namar nong kat dolong ladang imla ban ya khon bakine ki pre bale nadar ki jonga jela jongi hapo ka parliament in shamjing e pha tagada dan kam ban kabar tapi let hapo website jonga kumbalong ka jing thumu jonga ngala bo Banwara ga imlan salang lane ga roy kapar salan sar tawat ki breu ki bajinjar ki breu ki batuk badai ni ki thain nong bedang dan kam ban kiu namar ngimla shuban shu e benyi ki dan kam bakini kiu kaga dong la buak na ga jaga website jama ka moto jama ga dei bangi ni kiu salan sar bora kha khatam ki basam jinjar hagi thain nong bedang ka ba lai ka mat ka don kam e ka dei ka mission bangala ko ka vision jama ga dei ba let's say sans name spouse name khasa nem nang ni sakmat ni de ban yu i ba ki thain nong gondong jongi kin roi ki thain nong gondong jongi kin biang na dong sadong kin dong kam ban wan to segi sor ki ba kham he namar la biang e hapo ki sno ha nim te kan urmar me am harre kata ka de ka vision bagala bo ka jing thmo jonga gala bo ka la i pe chngai ba ngin la ban biang na dong sadong ha ki tor ban wa ka ba la ko ma ga de ka vision abang ni dong ka vision jongi ni dong ka thmo ni hap plan ro kum lo ngin ya sakmat kata deka vision jonga ba kumno ngin ya sakmat ban warra kata ka jing sain dur thna e ka meghalaya namar lingba ka jing tre jongpi lingba ka jing tre jonga ngin ya sakti lan ban thai ban sain dur ya kata ka meghalaya ka bathmai ka ban ningong e ka mat bang sim hagane ka meghalaya ka bathmai ka dei bai ka pule puthi kham tam nga de no hi ka jonga school ba ne hu lada ngam pe ya ka pule puthi hak na do na thrai ngam pakla tagara kumuno hi ka nga sim e ba yagine ki school jongi khamtam ki school sarkar bapan yada ka jalla ki primary school ne ki middle school badan ki de ban biang nadong sadong ndai ban dan tangga school building ndai ban biang tangi no hikai hanrai ni de ban pen biang live project ki kam mata namar kum ki school matang yu ki school private ki bon ki training bagi yo apo ki school ki bon ki jing hikai ndai ban tang hikai tang ki subject bagi ladon hanrai ki lade ban don ki training jong ki ban biang ki khna namar lara bipai ki school ki ba private hap seo ka fees ka ba hai ban yo yi ta ki jing hikai ba pher ba pila ban lang de hagalian ka le kai ne halian ka training ba phin yo kam khantan ni don kam perkhat yahan pan khani ki school jong ki khantan ki school sarkar namar ka school sarkar ka fees ru ka duna lalang ni pen biang lai segine ki mat ki ba pen khran shu pen khani ki khna jong ki kin sok ban yo kam yo jam la salis ki tagana banga ban ba sakmana bon sen yam man ki kertong ki banwan ki saung ya phi bangi kwa ban rae ka pule puti hanai ndon bong ha kano gadur ban rae ka pule puti ni don kam man pan khani ki school jongi ki school sarkar namar ki school sarkar de ki school haki ki pre ki ba duna ya ka jing yo kin lai kin yo ka jing tebe ba biang umde tang haga man pro ya ka jabeng hanai kin yo ki training life hojai namar kita ki training kin pan skana ki kata ka mat ga bo ba chak mado kabar ka mat baga bo kadai ba kau tak kira nama mitip kat coba pilih hari ini kita jongi pilih cepo khasi his pilih cepo janda his pilih cepuan hangnya pori hoi district pilih iba ka kot ka kya kadang duna khamtam kini ki PHC bat ki CSC jongi kidang don ki jing duna namar ngim don ki dawai ki babyang ngim yo ki doktor ki specialist ki babyang bakra tiak yap hair batch ki sor bon sen lese haka jing pan kan ban na poi hasor ke jing ba koridor ni lado ni don kaman pun khani ki PHC bagi CSC jongi ya kata ka marro ga bo hakmat lada pi ai la denga lada pi je denga kamu kurtanya pi kamu candidate lada pi penlong ngau MP kanega marro gan semsak mado kabalai ka don kame ka mat bangin penjo penurlong ka vision jongi ban penurlong ta ka jing thumu jongi kadai ka yo kam yo cham namang ni te parlo manda kat sobangi phai ni ui ka kam ka duna pala nawar ka kam sarkar lai dami sipos ki 4000 gut baya wat kam ya kata ni te pha tagara nga don kam ban batai ba ni khamtam ki lada don ni ki office sarkar hapo ka jala jongi kini ki kam berit baria kum ki group B rene group C bara khoi deben yo ba ki trai snok
try muluk. Namar kade ki post ka bari ki post basang po office. Kita ki post de hapo Nehu ne de hapo NIT ne de hapo Nigrims ne ICR ne kacho bagidan. Ide ban yo be try snong try muluk. Namar keleng sadong jangan ne kari jongi ki try snong try muluk ki pendap kita ki kam namar kita di ki kam bari what ki kam beher ki kam group A kum ki no hi kai let's say ni don kam hi ban kerja ni ki jongi lada bem ki jongi ni ai kam chai ki hanwe ni tep ka kam sarkar ka duna mentangi hapar khat thamai balengin suwat tangga kam sarkar balengim long ki bathawi ki kam balai pocai kala don lupa ka cingmon hanga ba kumlongin kentiu kumlongin ra kumlongin sandor ya kata jingke ka jingyo kan jing jam jongi bangin sandi kita ki company bangin don in sandor di kita ki project bangin don bangin yo kam yo jam kena sama jongi namar ni don kilenti namar lada ni pet lada ni sanyata haka sarkar nimla namar ni don kam man perkhat thamai ya bai la di kena samla kumno gin senge ka business jongi kumno bagin ai kami ki breu ni don kam man sutho namar bon mon sengi ba bon gini kena samla ki bala pule bha ki bala nang ba hanrai nim yo lat ban thau kita ki company ke bopya ai kumang la janep kani i parlok jonga bala kan shakate ni don kam man ka company be hai nimla kum kane ke jalla jongi ka bare nimla ban sando ki company be hai hanrai ni bon ki company bangila ban sang nama kini ki company kin yara ai kumlo kan long ka tangan numla batai phi mata nama lese kane ka buj bagalang bo halade nama ngamla ban phlang ni hanrai lada phi ai la denga nin wara ya ka ta ka company ka bopya nawa haba bi pe jaga kam ni don kam namar borobor binios no bagi ang ni de bar rai ki bre jongi ni de ban penkeu hanai ki bre kim sutho ba nin penkeu kumlo namar tagada ngala don laga plan lada don na khantam la ngi peki ni company ba wan nambar ipinga ja usko tenga ngai pila usko ka make my trip pila usko ru ya ka oyo pila usko ru kene ki big basket kini ki company banak pen khre banwan hapo ka jala jongi manta ngai dawa naga sarkar bangi de pen kala ki an jongi nin khangla di kine bawan nabar hanrai ngin pen slori ki khna jongi ban sengong gine namar ladangi lai yai limbaga ban book iki hotel lane gin ban book iki ki tiket jongi ban naga bentaga linsun ni yai limba gine harre ladangin don ki company jongi don ki company ba senging nang ne manda lada biyo ki company nang ne kin kamai emre diki hajar hanrai diki lakh kin kamai siblai ni don kam man perra kata jing sudho ban nabar ladangin ban kalai ki anjungi bangin pendolat ikine ki company bawan nabar hanrai ngin penslori ki khna samra jongi ban senggung ta company kata bon lese lada dharma kwa wansa hapo Ribhai district jong yang ne habdan naka Ribhai district homestay agency tamot kita ki homestay lene ki guest house lene ki resort badan hapoga Ribhai district ki deban register hakata ka company ki try snong try muluk man ki district kindai ki bapanya ya kita ki agency larangi don hapo Ribhai district kandai be Ribhai district homestay agency Lada don hapo East Khasi Hills Gilaban Boka East Khasi Hills Homestay Agency. Lada ngi don hapo Jaintia Hills Gilaban Boka Jaintia Hills Homestay Agency. Tamat kino ki resort badan, kino ki hotel badan, kino ki guest house badan. Kita ban register by nakane ka company papanya ki price nong try mlo. Tamat lada breu ka mansa. Let's say ngi don ka resort hapo Ribhai district ngi don ka Rikanjai. Kum ka 5-star hotel badan hante hajan hatin ka pungomyam lada ki ko banwan sa hante kimde men lingba ka make my trip hanwai kin one lingba ka nek agency balado no pa po Ribhai district ki have register namar yomanta nga next kemba pai ba sutho kine baro hoki hotel ki udamanta ki resort kine ki homestay ki badan kila don no pa la register no babat ka make my trip lane ka oyo kine baro khaki de company banan sabar joka chala jongi yo mantoy uta basha pa Delhi yo mantoy uta basha pa Calcutta yo mantoy uta basha Bangalore ni don ka manta ban pendoi kita harengin penslo nawar apa bi ong menthala
kumlo ban yo kam yo jam ni hab don ro ka pujongi kan long bai kunta habang ni ong ban wara ban roi ka par ne kin ai kam ai jam ki nin senang diki company jongi tamot ka sarkar ngan dawa lada phi ai la denga lada phi che denga kumu kurtong MP kumu candidate jongi pan lo me ngau MP ngan rasa ka sarkar jala ban ong ba phi don kam ban pan kala ya ka an jongi manta kini ki company ba pher ki wan ling ba naka niki minister suyo commission ki minister ki yo ban sange ka company jongi hangre nin pando je jagata nin ai la diki khna samla jongi ban thare kata ka company kum jo ya don kam ban siala don kata ki company ka yo kam yo jamru kan kiu namar ka jing yo kam yo jam don kam ban berkhan kam tang ki khna samla sutho ba ki de ban sutho umdei bani wat kam tang ki ba yo 10,000 8,000 ne lai 4,000 ki hat thumu bai ban yo ki kam ki bisila lada don bun kita ki company bila seng hi ba penyaj hi diki trai snong trai muluk man ka district bila don ka agency jongpi kini ki hotel ki resort ki homestay ki guest house ka badon kin yai lingba ka agency kumangalaon lada de habo ribhoi district kumangidan hangne kandan bai ka ribhoi district homestay agency bora ha kini ki hotel ki resort ki deban register ka kim don kam super register bat ka make my trip lane ba ki oyo namar kine de ki company panaba kata de tang kawai ka nuksa banga ai kumnongin wat kam wajam namar ka ni syukran ni ko akan perkiri ka wat kam wajam harai lada ngim don ka jing start ngim don ka jing but ngim don ka taka idea kumno bangin ora ya kata ngim po sino ko mangalaong ngim ne sa bai kumne ngim ya trai siton da bang minum ya kiu namar ba kam don ka taka lat kalenti ban piang ka kamai man perkiri ka kamai kaba sagara kamat ka banga sim hakmat e ba don kam habat suto kamtam hakini ki thai habini wan bon seng yui ki don ki parlap jungi ki ba nya taxi lene ki ba de jing de hamadan man gas ngim de ka yogum kane harai ba de jing de lene ba travel la bon seng yui ba ladai kme lene kupa ba karshane ka ye lada jai bon seng ki khun jongi ki don school ni hatha da ka scheme ni habora da ka policy ba kumno ban karshani ki tigi long ye hai lada bhi kamai taxi lada bhi travel la yo ka jing yo ka ba hai don ka man khuslai hanre lada ni yo ki kam ki nam travel la le se kam benga ka kunai pisa kam benga jing palang pisa le se da jaya yi kita hayeng ki ba karshani ka ye ni don kam ban don ka ta scheme ni don kam ka ta policy kumno ngin karsa hai nganam batai ko bala ong yo na sa to ka jonga ganung batai kumlong ile hane la don lupa kata ka bujo balada jai tai kmele nei kpa ba kershane ga yeng na ga yeng baduk kandang kalat kalenti ban kershane ki khon ki ti jongki bakin ban patang ba ka jingle school jongki nama lada ki school stek samoy nitte bagi dai kna samla ki do jingerman kim yo ka jing kamai ka babyang kin numla ban kamai ka pisa ka babyang bakin imla ka jingim ka babha kataro de kawai ka mat banga bu hak mado sakai ka mat ko ba dun kam ha bagi susu ba kumnongin penlong ya kaneka jing jokai perthai khantam hagini ki pori ka jing jokai perthai le ka kiu kallang sarong ini ki wan de ki kali asam kachba bilai bon bon sen ni hapo sar silong le ila bitar raman hiong ka traffic jam jungi kambe ne ki traisnong hare de ki kali asam jungi ki badan number plate AS manta hakne ka kanti ni donda kala donda ka buit ni nias tha da kata ka an ba lada bilai hakno kono ka district balai jokai pi hapo ya ka kali jombi hangta nangta pi hap pendon kam digi kali jogi traisnong trai muluk namar ka don kam ha ban suto lada pi wan hapo ka ribhai district sadon ka wei ka jakaba bin sade ka kali jombi bin sim digi kali badai ML010 bayai hapo ka ribhai district katakan aila digi khna samla jogi bagin kamai unde bagin yai be digi kali saud digi kali ML10 bag abre digi kali jogi AS bayai kalam saudong jong ka ribhai district ni hap khang la de kata unde bangin khang ki banwan sene ni pediak sobhai ki banwan nama daki wan maki kitab ki hotel jongi kitab ki resort jongi kitab ki homestay jongi tangba haba gilawan ka kali jongi ki habon hakawai ka chaka ka balong hasantar ki hapsim no da ka kali jongka poi kampung ka ML10 angde kumjo lada long bale sponsora kilekai ki hapsan no ya kali jongi haposora ki hapendon kam no di kali jongi trash no kumjo da de gile spo ni Chantra Hills kilya kumjo kin sadi ke kali jongi spo joai lane clear lane tar
balai ngapan ne kata ladang ni borobar ni ong ni ningkong ni hap perkhat ya lade ni hap pempeng sai ki trai snong trai mulok ni nun khang lad you know ro ban wan sini ni priang so bhai ki hrai ni hap pen keu ki brejungi ni hap ai lad kumno kin kamai ni hap ai lad kumno kin keu kane ro de ko wai ka lad bagi don kam ban su thoba ni don kam ban ai lad ki khna samla jongi tamon ladang ni ai lad ki ka kali ka chobi don kelkilat ki jaga ban jgo kai ki kali bawana bar jonga jalla jongi ki deban set hagata ka jaga nang ta pandon kam ki kali jongi ki la bande ki auto ki la bande ki taxi ki la bande ki tourist taxi kat tolong hanai kin pandon kam da ka kali bade hangde ladang ile kumni tamon kini ki kali baye hangde phin kamai kam bon shishu ban ba phi kamai manta namar don kam man sutho ya kata namar haban yong in kenteu in put kiwi ki nong song snong jongi himla ban shu ong tang gum ta khan da ai jingmut kata de kawai ka jingmut banga po ni don kam ban sutho ba ladang himla ban put kiu ya ki bre jongi nim khang la kum ngong ja phi le kaleng sa rong jaga ri jongi phin la namar kum ba de batai perlok jonga ngala de shang kaleng ka pa perthe ngala sa po ri america ngala ya po ga europe ngala yui kata ka jing ya jonga kam de banga sulit kai ha ngalet na ka jing pule hanai ngalet hangtai ban nang bani tho baki par na sapa joka ri jongi ki bre ki trai sitom kumno ki fruit jongi ki long kumno ki an jongi ki wara kumno ban rai ki nong sok snong kham haneng nama ladangim sampang tagana wi bi habangi don kam ban perkhat ya kata nama ladangim sampang hakano ka dor ngen kentiu ngin rai ki bre jongi khamdam hapki thain nam bandang ban ki chaka badang duna karoi ka par nim poison sonoro ngate sawan bon ki kartong ye bi hangne ban batai ngan le kata hai don ba ai bi ka put ban le ruta nila don lupa ka project jongi nila don lupa ka policy jongi bangin pentare ka hangne hapo ka chwa jongi kham tam hakini ki nyotli ki district ban bin tha tang woi mp don kam ye bi pai ba ga wan khna hangne ba bini thoenga ba bin yos ngo ke nga don ban kren ke nga don ban pen po sapi ba phinum do jengkerman nama ngitip hoi hanga jing sa den jongi ngimla ban len la ya bon snem harai nginum do jingkerman nama don higa jingkerman devon don jingkerman dalam don pasio yang ke hermadan hakne ka kanti banwara kata ka saindor bangin le kata ka kam ben saindor ya kata ka mehele ka bathambai nganum poisne ngapoi nga ya keleng namar ni don kam ban perkhat thumai ladang ngim perkhat thumai ladang ngim bon nong rim joka mehele thumai nginum poisno sinoro nga kerpa diki nong sok snong joka nega snong ne joka nong pa bar gine ki bawan jo hane ki khap snong badar hangne ra kata ka sur haki bahaye bahasem jongpi haki parlok para jor jongpi ban au ba hakne ka kanti haune usne mar jara busa nien thap ya ka bo jongpi pinai ha ku kertong ubabian nga mundane banaya pi kumbagala ki lao ki parlok kumbagala de batai ngade tang no hikai jong ka school ba ni ho ngam dan pisa banaya pi ngam nan kata ka jaka ka puta bangan tarwaya pi hanrai ngadon mon warga warra ka jingkerman na bantagi khna samla namar bon sen nga ong ya kata nga banha nga yeng ko mukertang na bantagi khna samla nawa kane ka jalla jongi kane ka jalla ka badang dang samla ki bon ki khna samla hato ka khatras nemban lese lai tu sang stem ki badang bon ka jing thanrang bon ki jing pule ki hapendang nga snosi nama dani khonjong aro badang pule mata ka class 10 class 12 nga khustoi na bata jongi ngam tep kan jayu lana gila de pas kinyo kamne yo jamne ka don me kata jing khuslai nga kwa ban ya kata ba nginum do jingkerman ngina a darapi a ka jing shania yang pi hanga pi a ka vote jong pi hanga pi penlong ya kumu mp jong pi ninya trailang rangka nama kremo pai ba u candidate umdon jing mode e ruya ni don kam ka jingker san yang pai ba lada yo ka jingker san jong pai ba ninya trailang ninya trai rangka bat isnong ba per hanik kini gi nyotli gi district bangin warra ka roi ka par ba pya abang yong ka roi ka par bon sen gi ong higito ba duna ka jing yo nama higi borosba higito bala biang lupa ka jaga ka puta nimban
don kam bat khuslai borobar na ya kata ka kono unang mi khamat udon kam hinamata gitu ki badok baso namar kita de ki beri ki badon kam sisa ka cengera harai kita ke bala abiang lupa ne yeng ngim don kam hoi abang ibu ong ban bara ka roi ka par ni hap hai swa ki caka ki beduna ka cing yo jingkot ki duna ka development bawat hoi ki thai nong kodong jong ile kendak sa dom de eta hang ne apori phoi district ilaya keleng keleng ilai kalong biang kum jo hi duna ki school ba ki school jong i kim biang ki hospital jong i kim biang ka surok jong i kim biang ki football jong i kim biang ka street light jong i kim biang ka umba bondi le se kadangwan lembaga jal jiwan mission ka jong ka sarkar pedang harai ka light kini ter ki bon ki cingdawa bangin yo harai lade ka por bangin raikut lade ka por bangin don kam man kenma kumbala bani perlok bangin don kam ra ka sur jong i umde ta hane prajala namar hapo jalla le se ki nong mi khma jong i bon si ke lalong kumbugila kimyo smau su ka sur jong i kimyo isu ka jinge jong i ki dagi ki wantang haka por election ban pen bi jong i harai sisen ke la job kila jar ngai lagi jar ngai ni tep ka development kimyo kenma perlok Sanpo Asnem wilayah, saya kita ki MDC scheme, saya kita ki MLA scheme, saya kita ki MP scheme, kat nesnem wilayah diki pro kulu kapisa jongi, diki spa kulu pisa jongi, harai ka roi ka par gimioi, kat sabungile ngi be ka jengduna, ka penpau bale se, la Sanpo Asnem mata kapisa jongi la don ba pendon kam bakla, kapisa jongi ka bha jongi ka depan wan sikipai ba, kam wan sikipai ba harai la ta babo ka pra jong no re jong no, don kam masujo namar preventif ngayeng hang ni MD bawat kam ngalade hikai hani hu arpo arsnem kadang sa ko ba arpo snem ko mo professor ngakranwan hang ni hapo ka politics bangan wat kam wajan namangala biange hare ka jengli ka wan hanga man ka por habanga sampar khat kawan aba bila biang kat ni la don ka jing sam phang yo bi haba bila yai keleng saudong jaga perthai bila yi kumno de bantre hak banora ka roi ka par balai phimle e namata ki loi loi balai phimle e namata ki pajba ki ba loi loi ki bas kat chopile ni ki pajba jongi ki lobai sisur sidur hare ki nomi khmat bon sen sim kabu ya kata hagani ka kenti pajba ka karpa dia priba phindum sa penbi hangno no namar kumalang ngala banu dew kende det ukertok simet harai wat klet ba dani de na kono ka party ni don kam he ni pha hi tang uwe MP ni pha tang uwe MP ni gini wot ligi district lada phimyo priba biang phimyo priba slor umyo priba laban yang hakik jal lajo hakani kasnom jingi kumno laban yang norway hangbe pa parliament hapneng sanspa sabusan murki MP bawan hapo ka Lok Sabha nakaleng saudong jangka negeri jongi kumnongin pensawa kumnongin penpau ka jingi jongi kumnongin nong pej ngi ka jalla Meghalaya ngi sadin la Sanpo Arsnem ilala ka yayo ka state jongi ka bapura hanrei ngim don ka roi ka pa nyapen snow hapo ka parliament don kam hap perlok ben perkhat namar kene kam de ka election bade hapo ka snong ka tha jongi ni mantangi le election ban phayo bre sabar jong ka jalla jongi sabar jong ka jalla don kam ban ched ubre upapya don kam ban pe ula champhang ne em don kam ban pe udon nem don ka jing snow ula nam la ka kten ka thli don kam ban perkhat kita ki mat perlok abangia jet abangia letter board kan ma tang ita bangi jet bai ubre la bande nagno ko parti lane la banau independent namar don kam ban perkhat ban phayo ubre ubas kam don kam ban phayo ubre la ban daya ka hak jongbi namar lada ki warra kono ka an ka ban snengi ban kaya ka jinglong jongi chagre jongi ki pai ri jongi hagi rilong jongi ni don kam ban persya hapo ka parliament ni habong yo PM lane ni habong yo home minister ba wat lekai bat ki pai ri jongi namar ka constitution jongi kala daya ka hak jongi wat lekai yagi khndo ki siap jongi namar ni don kam banda tagada don kam perlo bersuthu don kam haban pensawa ya kene ka sur ngadon gram mapan pen saphyang ya kene ka khubor kaleng sa dong ka choba pilai ba hakane ka kenti ni don kam ban je yo we candidate bala shisha ban warna kata ka roi ka par umde etang hapo ki sor hanrei khantam devan kham kbi ham ka sagini ki thain nong kadang padang bon ki jingduna dang bon ki jing don kam bat pendap sasatai abang yong ni wara ka roi ka par ngala ne pong ki bon ki kine ki
ini lang jongi ngade bong ngan sedang ka roi kapar tang madapi cedenga hanre ngan sedang na try do ngin sedang ni sana gi thain nong konong gi baduna ka jingyo jingkot ngin sedang ni gi thain nong konong gi banang duna gi suro dang duna ka jingyo jingkot nang tangin sedang sugi sugi ngin rai gi thain nong konong lanangin la bale gumta ngin poi sagata ka thong mangin sain dur thamai ka ta ka meghalya ngakwa ba phin kanbao ara phil toma sak ta ba kham kong sane ba phide bele thapot ngite hakisnam ki balale bon monsin bon nigi nam thapot kim jule thapot kyonga ka ta ka MP election gin le ayu namar ude be uwe ubre ngi mitho sa ashilong ulaban sa apo joy ulaban sa apo nongston ulaban sa apo nongpo hanrei phide ban shim kya bhaya ka ne ka thapot nama lana phi bakla banche lana phimche du kortong ba bian lasai pinnum yu ka dur jogi pinnum yo sngo ka sur jogi ngalek tha ki nong bandong sak bon ki disring lale yaba kindo ki nong bandong ki ong boros sa khatsan sne mantalaya nim yu tau MP ngisio sngo ta ka kerteng lada ujeng hakma chonga ngami tho bade MP jogi kapani bau MP jogi umju hermadan kimju lechi ki dhan nong bandong phimi tho dabi kindo mar khmat hayo hat pinnum tho ha ka ga kentinga wan khana ma pini tho yo candidate jongpi pini tho yo kortom jongpi apin sotho ba we de bure bagila mon lane win jet nin thap ka vote jongi namar ngala IFP ka jinkerman ngawara hangne tangga jinkerman ko magala ngam do ni hanne ka jinkerman ba nin sign dur bathumai nin wara ka ta ka sign dur ka jing sign dur thuma jo ka megalia ka bathumai lala fi aila denga lala fi pelongenga ko muda kortong jongpi ngan persangkat bola Medbat mensim ngan wara kata kajing bah haga imlan salang jongi sakawai ka mat ka bangimde ban kret parlok ka banga bohi hakmat nama dragi mat ki banga harenga bo hakmat ka tokan ni ligi mat ki badon kam ka wai ka mat banga ban ba bagi don ka ba kumlo ngam ban pun pensai ka ni ka maryang jongi ni don kam ba ban dai gi jongi ki penong jongi namar kane kamde etang namata jongi hanwai ki pateng banwan ni don kam ban sumar sukhoi ki tunang jongi ni don kam ban sumar ka maryang jongi lana ngim sumare ka maryang jongi ngin lebennya ka maryang jongi kan poi ka por tagala wala don lupa ki idea kumno ngala ka policy kumno gilla bandai ka maryang jongi kumno ngin penne pensai ka telongom jongi don ka man berkhat Cobangan penkut parla. Asal sisen ngak kau penkar padepi. Kinong song senong jong kene ka senong nong pro baki senong negi kap senong mawan hakane ka yo maulong hangne. Ngak kau penkar padba hakane ka kenti hawa pilek tabot. Lek tabot daga jing snow don jingkerman. Wat ong ba o kata ka election MP ngak khat belek chap jingai ban tabot Sobha lek tabot. Hawa pilek tabot kan mau ka kerten jonga ngau Profesor lakon kema ukotong simet banwara ya kata jing kerman badan gawara kata jing sosnai ke badan bangin laban trelang rekat berrekat lanangi trai lanangi ai ka ketika mon ka diang jambi ngin trelang mensaindur ya ka meghalia ka bathamai ngin wara ka roi ka par hagni ki nyotli ki district bangi dan nama nagi nyotli ki district ko ma pitep ni phabe tang we MP lada phimyo ban phai upri wa biang ni sapan be ki jing roi lane ki jing shad hane ki jing kular bathala nginum poise se nginong sa kumne kumbal Nindang kam kat badang ya kepor yui kinong mi kma jongi kin respa hangre upaduk basuk udam duk kadang ya kepor don kam ban rai kun mataba hakne ke kenti nim sa penbe hamno ro nim sa penbe negi wegi kertam hangre ngin ai ka vote ka bakong san jongi yo priye bawara ya kata ka roi kapar ban sedang ya kata ka roi kapar niki thain nong kudong jongi te shwabangan song sistachi sen nga kwa ban ai khubshi hajar mo ye ki pajba basngab yangi basash kor yangi nasgo don jingkerman ba phin raya ka phin sawaya ka ne ka jingpat pau jongi hangne hakne ka snong jobi hakne ka yo jombi phin saphyang ka khubor kaleng saw dong jagane ribhai district ka chobidon phin raya ka ta ko khubor ba phin hakne ka kanti phin ai ka vote jombi nga kumukur tam simen ngau professor lakon kama shobangan shangno ngan ai khuble ki pajba jongane ka yo hagajo ka poru ngai khubla ka bor snong baka lai la yangi ban penlong yang kena meeting tang gini genten khubla sibon si hajango khubla sibon
yaki nongkran kibla ke jumpa syai lembah jumpa kapur lebih bak besau ibak marbat bagi bak profesor lakhan kema tu kan kapur governmenta nyai krop lay nanta jongki kira penuh sibun di jumpa kibala si lepen jongi kan kapur ni pak jumpa memu bahkan ni kapur governmenta nyai krop lay ru ya kado bar snong yomo kapapat ikan snong yomo long yung sunrang ba snong yaki khat juga eksekutif komedi nak kementak kadi kajing nam tak kajing ajibut jampi bangnya ban perlang ikan ikan meeting ya kan ikan jenggelang lembah jangan kapur bangga ai krop lay ru yaki nong snong nong thau kat kibala ban ya snong ikan kajing persawam ikan nong snong ikan nong yo ikan nong wan hat kibawan hakan kapur nak kementak kapur kebakodor ko pila ai ban ngidak kami lanti bagi ewi ko pila yo snow pun perkhat sepang jongpi pun perkhat sepang jongi jingtut ke pila yo lembah jangan kapur bat pun perkhat pha namar kalong kajing mentoy kajing je di UMP kalong kajing nak kementak kajing pha nak kementak kajing mentoy kajong pi ban tang kajong pi jongki pateng ke padang wan ru ikut ni sepuluh ni paro